Kejingdon jong ka Nongstoiñ Civil Hospital ha mau yau ban mau kadiang kelalong kejing mendoy ka bakrau ki padba ki bapang bastam na keleng ki jaka mat ki snong jong ka West Castles Henry kat kum kejingya jong ka por mat kejing ki state jong ka jingdon briu la idonkam palat baka sarkar kan pynheh shuh iaka te ka jaka sumar bat ban kham pen bon hi ki jing thia namar teng ha babon palat ki Nongpang ha ban pynheh ha barandaru aga jinglet jurup jong nong tho ko bor jong mau phar mendakla sngiu play la labba ha ki ni ki sngi namar kadang dei ka yom talang ki Nongpang ru ki kham duna hinrei andala poi ka ayom liur ki Nongpang ki la kham bon kumta kladan kam baka sarkar kan thau ki lat ban pynheh ya ka te ke jaka sumar bat ban penbon shuh ya ki jing thia